Kai. Ah, sungkai. Mi muli chna me? Practice pang. Practice? Ma. Ong tre, ong tre, ong ro practice, practice man. Pong ko long player tengah, hap practice mat kan. Aden bat ïa nga. Poi phareng, long Ronaldo. Ïa mi cha. Cha sno phareng. Cha phareng ko. Da mi poi le ka biang palan. Kano ka nam nga kupa. Cha kan. Tang bo ngan ong ïa mi. Ka football kam don ong ïa nong krik krik ra. Mi nong eh de. Per Ronaldo, Messi, to kamai de kamai football. To sia sng ïa le kai si to la sign kontrak ïoh ki. 1 million, 2 million to myntoi re. Ta long player nga phung kam bela shu re. Shong ba hi ïong ba. Peit TV. Peit bu le kai TV kan wa. An pynthep tu TV bu he kano. Peit te dai hun te to te. Kata bu wah kra. Tu shu wah kra shu peit phung no eh shong. Shong me ye ïong. Ka football hu te blap. Hakri Khasi hu ta. Kano kano ka sap kam poi sina. Una phum sport nga, di mi dang sport kwa bun ngan long nga player. Kwar suk suk. Na jan kamai nga ani pa te. Ngam shani re blap. Namar bu yi Khasi tme la kut tang shu la nang bha le kai ro. La kut. Kut le ye pa, habu ngam kiar mdoj, jumar mdoj, mder ke kia, long player mder mdoj. To ïa kata ka doj, ïa kata ka ïa le, mi ong ïa ra. Ka bu ïa step, da mi la paw ha ka le kai. Mi mlap shu me bun practice mdan he. Mi la practice be mdan rit be. Du kata me shem ïa. Practice mdan rit le practice. Duna pla ngun pyrkhat me. Duna ïa te. Tos pa ong. Shan sha namar bu don wei club khu le kai nga te. Long me mi tibit sli me le kai bor ngam. Pat ju peit le kai me. Pulem ju un peit le kai nga tang me bun sport hok nga te. Pulem sport ani. Klu di me kin ngai. Bun kumta te me me blap mi bit kpa janai janai u kpa. Le kai nga mynshuwa te me. Min da chu te me blap. Shilong pat khai me. Bun dong uri ikor mumulai narkor mulam mynta taïew se duwei la shim taïew duwei te me. Kor ba. Ada mynta taïew ap duwei la shim taïew la ap duwei te me. Bulie ba. Bulie ïa te me. U khloi. Khloi bor tas ku. Wa nga te me. Shilong bu nga shipte bu ga shong airplane. Artat bu ka wer bu ïa kynduh ïa kmie me airport. Mar shu ïa kynduh ïa kmie me me. Kam poi shu shin shino ka la kut kumno. Ngam ju le kai shu. Kum ka char ka ïa ju lut pa. Ani u nukren ïa ka char. I char le te me. Thait nong su. Ayo di ma. Hoi. Ya na. Le kai na. Ha. Ya. Pa ngar practice spang ta. Ya. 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 Peit peit te don sap. Kena. Ni. Mane u la trap klap di phu te. Ta ja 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 la chan puyung ta. Ta puyung puyung. Sa sa blap. Ni. Pang mai shom tom he. Ni. Oh, Pung Pret. Ni ski ski shom ni. Pung Pret. Oh, ta i. Player phareng te la long kumno. Ayo di ma. Ani ni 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 ni. Long bulie kumno. Klun sia sa ni. Bulie le chikrek. U la ïa trap hata mane ïa blap. Tang la shoot san shoot u la ïa trap ïa blap. Ani ni ni kumtai phone ni. La palat ter kum ïa le mane. Da la tang ep palat te. Bulie tough le kai te. U la palat jing tough te. Tymbu da poi phareng u la ler palat. Tymbu pam ngi te ong tang naro. Phu dei jingshia di bun Kyrsian bha i khon phu. Tang en. Tang ha madan shnong ba kumno i la da khluit kjat te. Da la poi sha phareng li bu ïa ïa man phai shu kjat. Phu te sha phareng bym la pynmar te kumno. Me blap me sngewsih no mi poi sha shnong ro. Ne phi ym no ne phi se paralok bu i leh kailang. Phu phu phi dei ban ai lad bha u blap. Mynta u shu long bu mlu mala te mynta. Da dei bu ïa ba te long blap da la kham nang bha blap te. Ani phi hap kyrshan tyllu tylan ba u blap. Kata ruh ka dei hu hap ïa kyrshan. Eh, ka la kham nang blap. Blap. Eh, pak pir. Ïa ta khublei te ma. La kham nang ka jit. Nga nang leit. Player pat te me. Da shi leit kjat ba hap leit la leit te me. La kham nang pho. Nang. Nang. Lem na. Lem na pa khem shibit kein. Te shong, shong, shong. Ani bna ta bu trim mel kai bor bu sha trap ta te me. Trap ïa nga marwei te. Te sia ïa nambak bro nga. Ïa nambak trap te nga marwei. Te lem na pat pa. Tu klop la ai khut pat te nga. Ka klop ïa kata. U klop kyrteng ka ïa. Klop ïa sham tu. Oh, Imem FC phi pa. Imem? Imem kein. Oh, nga la kynmaw rim ïong ta Imem. Katu me ka la rah tiang me tim syier shen. Pra ïing jatu rah tim syier. Oh, me mi lehkai mun tu. Lehkai tu ka final. Oh, tu ka khot me mun lehkai sha. 10. Ha polo me lehkai tu me. Lehkai pyrshang fai kri mung kri mung mala la kri tu polo mi chrong me mi la la bad me. Ndiar ka polo kit sun. Ka polo ha sor mdan mdan polo. Pagom mdan jat bor. Mdan jat bor. Te mut me sa jied sata. Sa jied sata ka ngi ka lehkai second division. Boi pa. Lehkai sa polo te. Leh ran jem phong ti but jot mi thet phui nga. Hap thet da ka but bu 3000 4000. Lehkai mdan heh te. Pun lehkai ti but tat te. Nang ta. To kan pynthet. Pa. Sumudor dari bu lehkai phareng ong. Hap ru tatu te pa. Tatu? I khan rangbah te, to, khan rangbah nga. Min dro di ye tatu? Dro du khla ke. Khla. Khla, khla. Nang no min dro? Nang no. Khla bu kumno? Khla bu ang. Ani. Min dro tatu te me, min dro di khla. Por mi dang samla te i ang di khla me. Da la temian te khon. Di khla men sa ka bum. Lem no khlam jubang ra. I khla te me belap. Kumno ong mene te me por mi dang ieh ka miet ka phat. Dro tatu sla dro la dro. Mla pyndam. I ang di khla me. Setiap ni la temian pat men sa kelu khon ksew ki khon miaw miah dan habut. Bulia pa ij, bulia parat di khla pui ki bum. Susi ia ga ye. Ang rama belap. Phong ani phong mlor dro khla. Mlong ra. Te habu pung ta te dron da kawait ning nusak. Da kawait. Da kawait. Kawait dron mlong ra me blap. Buli pat pa kawait. Dang samla te kawait kin khon. Da la temian pat da la sti ka do. La kai di khurat di rasi. Ta habu kum tam. Khla rum long kawait rum long. Stang du kawait. Iya. Dron da khle. Khle. Khle, utu khle bu her. Te min dro du khle bu kumno bu diam ne bu her. Bu her. Ani kebla. Dang samla te u her ken. Da la temian pat diam. Da la temian pat kelas mkha. Phu te. Te sule kumno. Shu ai lan tang sñiuh ken. Te bung ta min lehkai da kjat, min lehkai ni sñiuh na. Lehkai da kjat ken. Tang bu kham jukhan ken. Te mi, te mi kwah khap kumno ïa tharai. Khap kumno to kum Ronaldo. Kum Ronaldo. Te leh khap mynta ma tang shai te. Ile mynta ken. Shai shai ka bneng shibit. Practice nga step te la chima lut bro. Shai ken. Bu tatu ni dro khon ani. Tatu dro shu to. Ma. I kham tu sñiuh ta. Ya ti i. Raju bhai dang don shu dukan tharai nam ta ya. Ya ile nya. Pyntin la ka nya kjat la khluit te. Kan ya.